Ai khublei menteri rang ba du ka jalau konrad ke sama ya ka Google ka balapan kentop ya ka keten khasi hakilis jong ke keten ke telik ke badan hapo ka Google Translate. Na kaliang menteri ula ong bagane kalong ka jengjob ka bakrau ha ka ba ki wepat ke jai bendriu ro kila ro banang bantip ban kran ban ong ya ka keten ka telik ka jongi. Hendrai ula kerpat ro ba ka basngsi kalong ba ka keten garo kampat syam lapan kentop ha kane ka banta. Deha kanai kanong rimbau menteri rang ba du ka jalau la lechiar sha Delhi ban wan jing tip kambria shushu hak bia de bat kanai ka kam ban penbiang ya ka jing dan kam jong ki paj ba ka jala na ka benta ki paj ba ke ba empat la ban yo jing he ka japang kanai phila ban sham lang ba hapo ka mobile ka jong phi ba pin light hapo ka Google Chrome ka jong phi sat tho Google Translate jit ya kakten khasi ne kiwi ki jakten ki ba phi kwa nang ta saha shliang pat sajet ya kano ka jakten ka ba phi kwa ban pan kala na kakten khasi sha ka English lane ka Hindi lane ka Korean bat kiwi de